Hello paralok baroh. Nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ha ka channel jong nga To Ngin Minot. Ha kane ka por nga don kawei ka jingïathuhkhana ban ïathuh sha phi. Ba nga ngeit skhem lyngba kane ka jingïathuhkhana ngin ïoh shibun bha ka jingmyntoi ha ka jingim ka jong ngi. To ngin sngap noh ïa kane ka jingïathuhkhana. Ha kawei ka sngi la don kawei ka skeiñ ha kawei ka khlaw. Katba ka dang ïaid lynti hapdeng ka jingshit ka jong ka sngi, ka la sngew sliang um bha bad sngew tyrkhong ruh ïa u ryndang ka jong ka. Bad kane ka skei ka la phai shane bad shatai. Lehse ba kan ïoh ïa ka um ba kan ïoh dih ban pynjah ïa ka jingtyrkhong jong u ryndang ka jong ka, ïa ka jingsliang um jong ka. Hynrei bapli kam shym khyndiat ruh. Katba ka dang ïaid ha kata ka khlaw ban wad ïa ka um ba kan ïoh dih, ka sngew ïa kawei ka jingsawa ka jong ka wah ba tuid ha kata ka khlaw. Bad ka la mareh sha kata ka direction ba wan ka jingsawa jong kata ka wah. Bad katba ka dang mareh ka la ïohi na jngai ïa kata ka wah. Bad ka la sngewkmen eh. Bad ka la ong ha lade, mynta te nga la ïoh beit ïa ka um ba ngan ïoh dih ban pynjah ïa ka jingsliang jong nga, ïa ka jingtyrkhong jong u ryndang ka jong nga. Mynta te ngan ïoh ban dih ïa katei ka um kaba nga sliang bad thrang, ong kane ka skei. Hynrei mar syn poi harud kata ka wah, katba kane ka skei ka dang mut ban dih ïa kata ka um, hynrei haba ka phai sha kamon, ka ïohi ïa uwei u nongshikar la thew lypa ïa ka siloi ka jong u. Ba lano kata ka skei kan dih ïa ka um ba ngan ïoh siat ïa ka. Bad haba ka phai pat sha kadiang, ka ïohi ïa uwei u sing uba kyrhuh uba dang ap. Une u sing u dang ap ïa ka. Lano ba kane ka skei kan dih um bha ba kan ïoh khynrup ïa ka. Lane lano ba kane ka skei kan mareh shane ba ngan ïoh beh ïa ka, ba ngan ïoh khynrup bad bam ïa ka. Bad ha kata ka por kane ka skei ka ong, nga phai sha kamon ruh don u nongshikar, nga phai sha kadiang ruh don une u sing uba kyrhuh. Te haba kumta kane ka skei ka phai shadien bad ong ngan phet beit shadien. Hynrei katba ka dang phai shadien, kynsan kynsan kata ka khlaw ka la kem dieng bad ka la ïeng. Bad ha kata ka por kane ka skei ka la sngew kut lad ïa lade. Haba phai sha kamon ruh don u nongshikar, haba phai sha kadiang ruh don u sing, haba phai shadien ruh ka khlaw ka la kem dieng. Ym don jaka phet shuh. La ker baroh da ka jingïap ïa ka. Bad ha kata ka por ka la ong ïa lade kumne, jai jai, jai jai, jai jai. U Blei u tip kham bha na ka bynta jong nga. Bad shuh shuh kane ka skei ka la ong ha lade, balei ngan ym dih noh ïa kane ka um ba ngan pynjah ïa ka jingtyrkhong jong u ryndang ka jong nga, ïa ka jingsliang bad ka jingthrang ka jong nga. Kaei ban jia, U Blei u tip kham bha. Bad ha kata ka por katba kane ka skei ka dang mut ban dih ïa kata ka um ha kata ka wah, kynsan kynsan ka bneng ka la dum bad u slap uba jur u la hap. Bad kata ka ding kaba meh ha kata ka khlaw ka la lip noh. Bad ka jingdum lyoh une u briew uba mut ban siat ïa ka skei u la kum lait ban siat. U la ïoh ban siat pat ïa une u sing uba kyrhuh. Bad ha kata ka por kane ka skei ka la ïoh phet na sha khlaw bad ym don ba beh shuh ïa ka, namar u sing u la ïap. Bad une u nongshikar ruh um ïoh ban beh ïa ka namar ka jingjur slap bad ka jingdum lyoh. Bad ha kata ka por kane ka skei ka la lait im. Kaei ka jingmut ba ngi ïoh, ba ka jingmyntoi ba ngi ïoh lyngba kane ka jingduh khana. Ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei ruh kein, ha kajuh ka rukom, haba ka jingeh ka wan, haba jingïangjar ki wan, kynmaw pynjai jai ïa lade. Haba ka jingeh ka wan, kam wan kawei, kam wan tang ar, ka wan shibun, ba ka ker sawdong ïa phi, ba phin sngew haduh ba phim don lad shuh, phi la kut lad. Bad ka jingeh kam ju ong, ngan wan mo, phi shah ne mo ba ngan wan. Ka jingeh kam ju ong ba kan wan. Haba ka wan, ka wan direct shibun, ba ka ker sawdong ïa phi. Bad hapdeng ka jingkut lad ka jong phi, long jai jai ïa lade. Don shibun ki para samla, bad don shibun ki briew, haba ki sngew kut lad ïa lade, ki shim wat ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta, peit ïa kane ka skei. Hapdeng ka jingkut lad ka jong nga, sa tang ban ïap ong noh. La ker sawdong ïa ka da ka jingkut lad. La ker sawdong ïa ka da ka jingïap. Sha ka mon ruh la don u nongshika wat thew ïa ka ba mynsiat. La kan phet sha ka mon kan ïap beit. Sha ka diang ruh don une u sing ba kyrhuh ba la ap ban bam doh ïa ka, kan ïap hi. Shadien kan phet ruh ka khlaw ka la ing, kan ïap hi. Ka ding kan bam duh ïa ka. Sha khmat ka don ka wah. Hynrei kane ka skei kam shym la noh ïap ha kata ka wah. Hynrei ka la ong ïa lade, jai jai, U Blei u tip kham bha na ka bynta jong nga. Ha kajuh ka rukom nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u tip kham bha na ka bynta ka jong phi. Hapdeng ka jingkut lad ka jong phi, hapdeng ka jingker sawdong ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, U Blei u tip kham bha na ka bynta ka jong phi. Ka skei sa tang ban ïap. Hynrei U Blei u leh kam bha de. U leh kam bha, pynhap ïa u slap. U slap pynlip ïa ka dieng. U slap u pyllait ka jingsiat ka jong une u nongshika. U pyllait na ka jingbeh ka jong une u sing. Bad kane ka skei ka lait ïa. Kynmaw ha ka jingim ka jong ngi hapdeng ka jingkut lad, wat ju rai ban shim ïa la ka jingim lade. Long kaba long kane ka skei. Jai jai. U Blei u tip kham bha na ka bynta jong ngi. Un plie lad ïa ngi. Bad kaei shuh shuh ba ngi ïoh lyngba kane ka jingduh khana, ka dei wat nym kynran dien na ka thong ka jong phi. Hapdeng ka jingeh, ka jingtynjuh, ka jingkut lad ba la ker sawdong ïa phi, pyndep beit ïa ka thong ka jong phi. Pyndep beit ïa ka thong ka jong phi. Pyndep beit ïa ka jingsliang ka jong phi. Mano ban tip lada phi la ïohi ïa ka jingkut lad ka jong phi, hynrei U Blei un plie lad ïa phi. Kumba ïa kane ka skei U Blei u la plie lad ïa ka. Hapdeng ka jingkut lad ka jong ka, ka la sliang ban dih ïa ka um, ka thrang ban dih ka um. Hynrei haba ka dih ïa ka um, U Blei u plie lad ïa ka. Bad ka lait ïam. Ha kajuh ka por U Blei un plie lad ïa phi. Ha ka por kaba phim poi pyrkhat, ha ka por kaba biang, U Blei un plie lad ïa phi bad un leh thymmai na ka bynta ka jong phi. Na kitab ka jong Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 19, ktien kiba ong kumne: Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ngan pynlong ka lynti ha ka ri khlaw keiñ bad ka wah ha ri kynja. Shuh ngin phai na kitab Isaïah, ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, ktien kiba ong kumne: To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me. Hooid, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon jong nga. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta, Ïa ngi ki briew teng teng ngi shu bym lah shuh, ym don lad shuh, la kut la katto. Sa tang ban ïap. Ngan ong ïa phi, ha U Blei baroh ka long kaba lah. Katkum ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 26. Ktien kiba ong kumne, U Jisu te haba u la khmih ïa ki u la ong ha ki, da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Haleluya. Ngi briew ngi sngewkut lad, ngim lah shuh, hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah. Hangne skhem ngi la sngewthuh hapdeng ki jingeh ka jong ngi, ai ba ngin long jai jai kumba long kane ka skei, ba ngin ong U Blei u tip kham bha na ka bynta ka jong ngi. To ngin pyndep ïa ka thong ka jong ngi hapdeng ki jingeh ki jynjar. Namar ngim tip ha kano ka por ba U Blei un plie lad ïa ngi bad un pyllait lut ïa ngi na kata ka jingeh baroh, ba ngin lah pyndep ïa ka thong ka jong ngi pura. Paralok, shuwa phin leit sngewbha like bad subscribe ruh ïa ka channel ka jong nga. Lada phi don kino kino ki jingkylli, sngewbha sa comment ruh hapoh, khnang ba ngan lah ban jubab, khamtam katkum na ka Bible ka Testament kaba thymmai. Nga kloi ban jubab, ki don katto katne kiba kylli bad nga kloi ban jubab ïa ki ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. To U Blei ka jingsuk kyrkhu ïa phi, un ai bor shuh ba phin lah ban ïaleh hapdeng ki jingeh ki jingjynjar, ba phin lah ban ïaineh ha U Jisu Khrist, ban jop ruh, ban Trai un plie lad ïa phi hapdeng ki jingeh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.